Any raw ban dan buram manakapor buram haukpa barukun barumen sim bakun any raw ban dan buram manakapor buram haukpa barukun barumen sim bakun agni kamiet ngasno mensim lang baruk pa bakut jangi hakum kani hi kapor keleng kepertai berkawai an pai sho blai nakabenta kajing sup pai ho blai leng bakajing sai badon bortam jong kamaria nakabenta kajing sup kamta Malaysia pad Ukraine dengan ini por kita nak khmat jong Jisu an metaga siru kadi kasi ka bangkarpang si boram jong jing pen bana ya jing wanong priu jong Jisu badanu blai lambat ngi ukadrat jongi blai jongi nong panim jongi badu nong suspa jongi kini ka por ni si bentalang daga jingej jing shania hau blai nadong shadong rengkat berkapa berkuat kardinal ke bishop kiling dog baru asitelo ke pertai mau blai usngau sngap ya kan jingut jingnam jongi iwe pa iwe en Europe penan buram man la kapor kaburam hau pang betul kun bedhau men sim bekun Try Jisu kendan ngidan hakamat keburam kebakrau kucume ban nginget bemedan hakini ke sakramen bekuitam keduan medan berbor rengkat beringi kedur jeng ke Eucharist bekut pemisenran berbor ini
But man khlimat habo mangi ngidana khamat jme nginget kendan mesngo mesngap ye jingduwai be jingrepat ke jungi ringkat ber kupa buku be kabalang sonsar hagani kamit hagani ke sengi ibu ye jingduwai ke gerpang baka bor jme kendan kanwan her kendat hagani ke berthei ka jingsup kendat kanwan hagani ke berthei kendat hagani ke por abang sedang ye gani ke jingmani jungi me ni panmam me namar ngilong gi badan sibun ba ke jingduna ipan ma nak benta ki jinduna jungi ba nak benta ki jinduna jong berthei hi parok wei ka jing jubab jungi kalong kutrai jisu tu mab enga Tumap yanga. kutrai jisu tu isne enga kutrai jisu tu rap enga kaburam hau pang bad hau khun bad hau mensi mbukun kendat nginget bemedan hagini ke sakramen bukhuitam keduan bad mi isa berbor rengkat bengi kendat bad melong berbor kebor nak benta jungi kumta kendat hagini ke kleman niwan ban mani yeme in jubab lang kutrai jisu ngamani yeme kutrai jisu nga i yeme kutrai jisu nga ngu yeme kutrai jisu nga ro yeme kutrai jisu kendat ngilong ki batrot hagi jinget ke jungi hending itip ku kan me pengklanye ke jinget jungi man ke kleman habo mengingi dan khmat jume ngisi menta haki ukris bekoi tu pengklanye ke jinget jungi pat ke jume hakini ke janmiet yengi ke badan hakini ke yeng mane yegi bashimenta ki yengi sem ke jungi bat igi tu barok ke bashimenta shitlup kerthei ai kenat bege jinget jungi haki ukris bekoi kalong ke bor ke baklan kumba ke maria tasty kadon ye ke jinget hami ai ba mengiru indon ke ye ke jinget jungi hami benginyo ye kata ke jingklan lengba ke bor ke jume kaburam hau kpa badhau kun badhau mensi mbukun menta kumni nginyang lang baro ngin shem ye kwe jingruai Inchip ke number jirai, Shispa Prabhulai. Shispa Prabhulai.
Snowhaven show. Ku try Jesu kendat hakini kemiet. Ni sngongu ime pamengila banwan bandem ko siu ban yenga kamat jeme bat kamtam bandwai ku kendat kamat jeme na kabenta ka bertehi baro ku wei kamtam ye ka bertehi kendat hapo Ukraine bo Russia kendat katma kawan ra ye kejingjon kawan ra ye kejing yam bat kawan ra ye kejing sniu ki balai hujain kumtangi dwai ku kendat na kabenta ka jingsuk hapo Ukraine kejingsuk hapo Russia pada kejingsuk hapo kepertehi baro kuwei bat ngidan kam kenya ke bor jung ke jia sat kemi jung ke maria tasty bat ngin IT ken ya ke Ukraine be ke Russia hak Dohnud jung ke maria tasty ba maka kenya sat kan dwailem na ke benta ke jingsuk hak kepertehi baro kuwei mei beneng be ide ngingit scam ba kuma piladon hak kejat jung ke ding pena jung jisu dodon ro rengkat berkepertehi kabaran kam ye kabor ye kejin saitlem patinginge balumba kejin sait ke jungpi inyo ken ye kata kejing sup inyo ken ye kejing e hak bertei baro kuwei nta jarjar hak Dohnud kemen siem ke jungi in kerpan ye kabor ke jung blei leng ba kabor ji sait jung mer tasty ba kabertei kan man ye kejing sup kan man ye kejing tengen kan man ye kejing kurku ke jung blei na ke benta ke jindon jung Jisu ke sakramen bekutam keduan nginong la ngis ngungu yemi ku Jisu ngis ngungu yemi ku Jisu ngis ngungu yemi ku Jisu padeng ke jing tenju padeng jung ke thma ke bakta ye ke berthei ni IT
haki kiti ki jong kunran ya ke jingsuk ni IT hau kunran ya ke Ukraine ya ke Russia bagi nong yalam ni nong lang ni IT hame ku jisung Ni IT hame kujisu. ni IT hame ku jisung Ni IT hame kujisu. ni IT hame ku jisung Ni IT hame ni kujisu. nget hame ku jisung Nyek hame ni nget kujisu. hame ku jisung Nyek hame ni kujisu. nget hame ku jisung Nyek hame kujisu. try jisu kunrat ni nget ikabor blay ke jeme ni nget me sendan berbor ke bertai war pedeng jeng jing tunju apedeng ke jile ke bobon ni IT berbor hame ku kunrat ye ki ek bro ye ki jing sem ber ke jing kundu ku jingi ban ni depan ye ke bor ke jong blay o blay sendan u blay ai bor nak benta jungi ni nong lang ni IT hame ku jisung Ni IT hame kujisu. ni IT hame ku jisung Ni IT hame kujisu. ni IT hame ku jisung Ni IT hame ni IT kujisu. hame ku jisung Ni IT hame kujisu. utrai jisu kendant ni kerpan pamen pengklain ya ke jinget ke jingi namang idon kam ya ke jinget ke beskem ame kum kini kelman hapedeng ke jing tenju hapedeng ke jile bar hapedeng jung atma ngidon kam ke men yo ya kata ke jing klain jung ke jinget ke jingi wa ublei ulong ukan rat jung ke jingsuk ublei ulong bakam krau iki baro bar ke jingsuk kawan lingba ke bor ke jung blei ngin ong lang kutrai tu pengklain ya ke jinget jungi Go try to decline nyek jongi. aka jingtlot jong ke jinget ke jungi ngin jubab lang ku try tu pengklain ke jinget jungi Go try to decline nyek jongi. aka jing bam sunyo ya ke jinget ke jungi Go try to decline nyek jongi. aka jing ada tin jong ke jinget ke jungi Go try to decline nyek jongi. aka jing le ba per jong ke jing im jungi Go try to decline nyek jongi. ku try jisu kandat kita ya ke bertei par ko wei kita ya ke nong yalam jong ka Russia kita ya ke nong yalam jong ke Ukraine kita ya ke nong yalam jong ke bertei par ko wei pemaki kin bersyang belon ra ya ke jingsuk kinon ra ya kata ka jingesuk ha ke bertei par ko wei bangin mat kin ya ke bor ke jong blei lingba ke jingrap lingba ke jing e ke jungu ka buram hau ka pau bada kun bada hau men sim ba kun Kumalalong kumamaningkong kumjo mata berberabor junam la junam. Amen. jar jar ngin terwa kamat jong blei trai kandan igini ki jingduai ke jungi ingir pat yu blei bun sendan u blei un ai bor ya ka bertei par ko wei unai nge jingsuk ha ka donut kamen sim jong kinang lam jong bertei unai ha ka donut kamen sim ha ka bertei hi par ko wei ka buram hau ka pau bada kun bada hau men sim ba kun Malalong kumamaningkong kumjo mata berberabor junam la junam. Amen. dangin sim sak hui ke jingruai Mission number Jurai, Shispa Prabu Pra. Wei Pra Pra.
Maria Thiesti, Kalaidan berbor ringkat, berkejing im jong Jisu. Maria Thiesti kedan ringkat berkejing im jong kebalang, berkedang yaidon hadu menta mene, banyak sain nak kebenta kebalang.
banya sain na kabenta ka bertei baro ku bei hagani kejanmiet ni terwa ya ka bertei hi baro ku bei ni gerpan ya ka bor jia sait kemi jong ka mara teisti bakanya sain kan duwailem na kabenta ka bertei baro ku bei kumba Jisu YT ya ya usandran bo i ya ka mara teisti ni dan ka jingai ba Jisu UIT berbor, UI berbor, haka maria testi, ya kata kejing ai ke pekerpang, haba maka ke site na ke benta jungi. Ngin kerpan ya kejing site kemi jong ke maria testi, na ke benta kejing suk jong ke bertei, kejing suk jong ke Ukraine, ba kejing suk hapo Russia. Tu ke bor ke jong boleh ken senran, ling ba kejing site kemi ke jong ka. Ba ni ai ngu, yang nong pedim nong sius pa, bola ai ke nye ke kemi, na ke benta ke balang, bat na ka benta ka bertei barakuwe nginong lang ngis ngu yemi ku jisu Isongo yeme kujisu. ngimani yemi ku jisu Imane yeme kujisu. nginget yemi ku jisu Inget hame kujisu. ngiaiti yemi ku jisu Yati hame kujisu. ngishania yemi ku jisu Ishanya hame kujisu. trai jisu kundan tu ai melang ma ka bor blei ku jime ngin mat biang ye ka jingsuk ha ka bertei kidan shibun ba ki jingma ha ka bertei dan buon ba kita ke jingki dan buon ba kita ke jing berngem markeliang ngingit skem kanda baka bor ke jume ka kam krau ye ka bor jongnu jungno na kata kata kanda ngi kerpan ye ka bor blei ke jume ai baka kmi beneng ka baju sai berbor kanya sai berbor na ka benta ke jingsuk ha pok bertei benta jar ngin tuai ka denur ka mensim jungi aswa ngin pule ka ne ka benta juga ketien ka jong blei baka maria tasty kaya idan berbor hak jat jong keding pana berkamara tasty kaya idan berbor hak jing pisa jong bertei hak jing ling a jong bertei hi par kowe hakum gani ka kliman aga gospel jung yones kalnong ka pakat kendai kat arpusan adu arpunyo ni shem ye kani ka benta ha hak jat jong keding pana uji u sendan bu uji su e kamare tasty kidan hak ding hak jat jong keding pana pan sendan ye uji su bat kinya sendan berboru ye kijing e kijing stam jong ka balang ye kijing e kijing stam jong bertei parakway hagini ka benta jong ka ketien ko jong blei kaba krena pedeng jungi kaba ong kiba yeng hajan jong keding pana uji su kilong ka kemi jong u kapara jong ka kemi jong u ka Maria ka tengah jong klopas bat ka Maria Magdalena uji su le i la ka kemi bajalau senran bau yeng hangta kumta ulong hala ka kemi hakmi mei uni ukun jong pi nangta ulong sautau senran itu imei jong pi nadu kata kapor utau senran ula pediang ya ka kumla ka kemi Blay tragendan ko Jisu kunong penim ni IT ken ya ka pertei bar ko wei ni IT la di ka dunut ka men sim jungi ni IT kinong yalam jong ka pertei hakikiti ki jome but I mami men ai ya ka jingi e leng ba ka jingi sa jong ka maria tasty bakan benginyo ya ka ta ka jingsuk inyo ka nya ta ka jing tengen ha ka pertei bar ko wei kanda tu sngo tu snam ya jingduai jong ka pa bu khon ya ka jingduai jong archbishop jingi ya ka jingduai jong ki lingdo ki runiam ka jingduai jong ki nongyalam balang patu sha skor ku kunda ya ka jingduai jong ki pa ki jong blai menta ka janmien ha ka leng ka pertei ki batwai ber kerpan bangin mat biang ya ka jingsuk ha ka pertei bar ko wei
Ashua, Archbishop Njalam, ban IT ke berthei, hak Dohnud Jong mare theisti, Jingduwai bakini ke Jingduwai ke jungi, kan long shisha ke bor na ke benta, ke jingi hak berthei baro ke wei, ngin shem ngin man, yakini ke jingi ke bakerpang, baka kami beneng ke mare theisti, kan yesai na ke benta ke jingsuk, hak berthei kamtam, ha Ukraine, kamtam hapo Russia. Ai kamtam gitu kibala mat yakini ke lanot, kibala mat yakini ke jinge, kibala mat yakini ke jingtunju jongani ke thama, kinyo ken yake jingtingen kabakan jaman siem, wada pedeng ke jingile kibabon, hapadeng ke jingyam, hapadeng ke jingklatno, hapadeng ke jingstam, hapadeng ke jingjinjar, hapadeng ke jingtunju, kin mat ken yake bor ke jong blay, lingba ke jingsan jong maria tasty. Mentangi bro ngindem ko siu kad ba Archbishop in sedawai ke jing IT ye ke berthei hak Dohnud Batlem Jong maria tasty. Jingduwai Pynkyntang yakari Ukraine bakari Russia hak Dohnud Batlem Jong Maria ko Maria ko kami jong belai bar ko kami jongi hak ni kapor jong ka jing tenju ni pai shapa kom ka kami jongi pai yangi bat patip yangi dan kanu ka jing khuslai jo ki Dohnud jongi ka balaburi inapa ko kami jong ka jing isnei kat no sin ngilayomat ya ka jing sumar bayada bat ka jing don ringkat basuk kenjai jongpa pam ju sange ban tilenti yangi shau jisu usim jong ka jing suk ban ngila yai wer nakata kalenti jong ka jing suk ngila kelet ya ka jing ikai bala ngila yo na ka jing jenjar jong ka spas nam baladep ka jing syaknya bat ka jing len ladi John ki million ngut ki blakalon yap haki artli ki thamaba ngilale bom sinyo ya ka jingkular bangila khlei kom ka ken hun jong kiri ba ki jai ben reu prepare ngila shet shukor ya ka jing anot jong ki breu ya ka jing sup bar ka jing kermen jong ki samla ngila kwan palat ngila perkhat tang syapang ka jai ben reu la jong bat ka jing kwa la jong ngila le bom patiao ya ka jing don kam jong ki wei bat ngila kwan la lot tang ngila de shimet ngila jiet ban klet yo play ban hun tang bat ki jing le la jong ban le sarong ban le than bor ban knyat ben ya ke jing em ba loi ban lom ya ke tiar thma ngila sange ban long kinong sumar jong upara marjan jongi ban ka jia da jong ka mei mariang jongi ngila penjat ya ke per ka pra jong ka perthei ka mariang da ka thma badaki pop jongi ngila pen pa ya ke Dohnud jong pop bedeng jongi ubala terang yangi ban ya long si para ngila le bom sunyau ya man away pa away ubriu bat ke ei bara
light noi le di menta de ka jing le ran yi ka ang jam map yang i ko trai ko kmi ba khoi hap padeng jong ka jing jen jar jong ka jing long pop jong i hap padeng jong ka jing yakon ki jing telat hap padeng jong ka jing maya jong ka pop ka badai ka jing boman bat ka thama hap pen kan mau yang i bau blei chi no alan det yang i Henry teng ban pek yang i daka jing i daka bakloi berbor ban map yang i ban kentiu yang i syaka jing i mathamai Ulai hangi ya pa bat la pelong ya ka Dohnud Batlem Jong pa ka jakari nakabanta ka balang bat nakabanta ki briu baro da ka mon be ex bun jong u Blay Pajudan berborin kat bangi Wad kalimat Bashem jinjar jonga jingim jongi Pajudan hangta Ban pitin lenti yangi Daga jingiek bajem nuat Mentangi pai syapa Ban ngitiet ika jingkang Jonga Dohnud jongpa Ngilong ki kun ba ye jongpa Haman la kajuk Papen itu iladi hangi, dakabakot yangi, syaka jingkala kabomot. Hagani kakenta badum, toyarap yangi, toa yangi, yaga jing tengen jongpa. Toong biang hangi, sasisin, hato ngamdan hangi, manga kakimi jongpi. Hala banoj yaki sai kum, jong ki Dohnud jongi bat jong ki po jongi hapangi bu ye ka jing shania jongi yingex kamba kamtam klimat jong ka jing tenju panom kentai ye ka jing kerpat jongi bat panwan ban yarap yangi kata kadai ke ba phalale hakana kalileya Habala ya sai, hau Jisu, beralek ke kampala benengkong, ban pene ya ka jing kemen, jong ka jing kawai kentiu korem. Halaong hau kim don wan shu. Menta ko kemi, toong biang ya kitu kentien, bat keto ka Jingduwai, naba haka wei ka benta, ngiru ngilalut kawan. Jong ka jing kemen, kalahir kerat, ka jing long cipara kaladuna, ngila kelet ya ka jing long briu jongi, ban ngila pen serwa ya ka jing ai, jong ka jing sok. Ngila pli ya ki Dohnud jongi, syaka jing ya snam, bar ka jing jot. Hadu kan nu sisa idon kami kecil rap kami jongpa. Namar kata ko kami terus ngap ya ka Jingduwai jongi. Ko klor jong ka duriau wat ai bengin ngam jelap haka yong jong ka thama. Ko senduk jong ka jutang bathamai tu ai mensim bat pli ke lenti syaka jing penyesuk. Bos jong ka pening to penyo biang ya ka jing sok jong blai ha ka pertai barok away. To pendu pendamno ya ka jing yasun ba ka jing sliang ya ka jing penyar kpot batoi ka yangi ya ka jing ama. To pela yangi naga thama to yada ya ka pertai jongi naga jing sirkhei jong ka tiar thama. Bos jong rosari to penso to yangi ya ka jing don kam jongi banduai bat ban iye. Bos jong ki ying gesem to pen iye ki brio ya ka lenti jong ka jing long shipara. Bos jong ka jing sok to pen yo ya ka jing sok
hakapercay jongi. Ko kami doai baga jing kerpat basusi jong pa kan pen mi kan pen ki yaki donut mau jongi. Doai bagi umat mapala jauh na kabenta jongi kan pelong yakani katem belasar na kajing susi kan celut tamai hapadeng jong kajing perkat jong tiar tama doai baga jingduwai jong pa kan pen pai kajing perkat jongi sya kajing sok do kajing ta bat kajing sumar kami jong pa kan pen jam jai jai ya kiba sya shitom kiba pen yap nau slap jong ki tiar percay do kajing piam kami jong pa kan petengen ya kitu kibla sya pen bor ban ino no ya ki ying ki sem joki badekari jongki do ka donot basusi jong pa kan nyat yangi sya kajing snau senei bat kan ai men sim yangi ban pli ya kajing kang jongi ban suma sukher ya kin men ki para jongi ki bala men sao bala sya bekrat ko kami bakhuat jong belai kat ba phat dang yang kejat jong kajing pana ujisu dekabai yang sendan la jong jong pa uloong dua kami ukun jong pi ha kene kom laiti ya wei pa wei nangi hapa yau sendan ba ya wei pa wei nangi uloong ha kami ka kami jong pi O Maria ko kami jongi ni terang menta ban priang ya pa ha ka jing im jongi ha ka ni ka ya ka jai ben riu bla thai bala luai ka yeng rang kat bat pa ha ka jat jong ka jing phana ka don kam ban ai ti kan tang ila di apa ban leng ba jong pa ban pen kan tang ila di how Chris Hebrew jang ka Ukraine ba ka Russia ya ba pendon kam ba pendon buram ya pa na ka jing ie ka ba kraw menta ki pai shapa wat kat ba ka donot jang pa ka tiet da ka jing su nei na ka banta jong ki ba na ka banta jong baro ki to ki Hebrew ki bla sha leng shop pan da ka thama ka jing thangan ka jing sha bom hok baka jing dok namar kata ko kami jong belai bat ko kami jongi haka Dohnud Batlem Jong pa nyai tilot bat penkentang ilade ya kabalan badia baro ke jai ben riu kam tame ya ka Russia badia ka Ukraine to peniang ya kene ka kam ka ba ngile da ka jing shenias kem badia ka jing ie doai ba kathama kan la ban put no bat ka jing sok kan sapriang biang hasat la ka perthai da ka jing ong jong pa hooi ka balami na do ka Dohnud jong pa kala pli ya ka duar jong ka jing wan long do jong usiem jong ka jing sok nishania ba leng ba ka Dohnud jong pa ka jing suk sa palang biang sa sisin apang ya penkentang ya kalawei jong ka jai ben riu bara ya ka jing don kam ba ka jing kemilenti jong man la ka jai ben riu ka jing kuslai ba ka jing kermen jong ka perthai leng ba ka jing sai jong pa to ka jing snei jong ublei kan to ya ka perthai bat ka jing tiet jong ka jing suk kan wan pai biang ban shan shap ye ki singi jongi ko kemi jong ka jing ong hoi ye ka man jong benai halo jong pa ka men sim ba khuai lawan hiar to penio biang apedeng jongi ye ka jing suk kenjai ka bawan no benai to ai ma pa ka baong kabalong ka tamay
ba im jong ka jingkermen kan pen shlei ya ka jingter kong jong ka Dohnud jongi haka po jong pau Jisu lawan long jong to yarap yang i ban pen priang ka jingsok haka Jisu lok baka jialong ka wei si sien ka por pelaya leng ba ka lenti jong ka partai jongi to yalam yang i menta syakalenti juga jingsok. Amen. Kateng trong me, kan wan kahima trong me, kan long kamon trong me, ha ka khando kan bahap nay. Tuai ngi minta ke jing pam jungi ba la ke singi. Batu mam ingi kerengkang jungi. Kumbang rugi mam bales ni wingi. Wajalam ingi syakiti kutshoy. And rate of light ingi na kabasneo. Amen. Kublei kumaria. Pada kecil tuai dan berpal kui pan dengin te. Belar ku so kojong pau Jisu. Kumaria ku kbi junglei. Duai nak benta jungi genompom. Minta berpor kejiap jungi. Amen. Ka buram. Hau pam berkun berhau mensim berkun. Balong menikong jumenta berbor junam. Amen. Nginsim ini yang lang paro nginsim kenembar jingduwai aspa arpinyo nginsim tang adon kajing im kajing me ai ringkat bergabalang shituluk berthei ni la ID ni la Pynkyntang yak berthei barakaway haga Dohnud Batlem Jong Maria batla Jingduwai Pynkyntang hakurkam kabgarpang yak Ukraine mat Russia ni duwai hakurkam kabgarpang kublei trai kandat agini kamien ban duwai bo blei trai kandat unthe ig jingkurku ig jing e unwan rabe ig jingsuk ha Ukraine harisha baraga berthei barakaway tak me blei trai kandan daga bor daga jingkurku daga jing e kejume ain baga jing sat kemi jaga mara tasty ngin shem ken ye jing suk ha Dohnud ngin shem ye jing suk ha ki hieng sem bat kham tam ha berthei barakaway ku blei trai kandan ngi dwai ye gitu ki ba shem jin jan naga daw joga ni gathama ki bal haban e ki hieng sem ki jongki ki hieng sem ki bala jot ki bala pra ki bala du no ye la ki jongki ba e ki ba thon naga daw joga ni gathama
ni dawai ku kundat na ka benta juki kta iki wei pi wei ku kundat ki ba mat ye ka jing e ki ba mat ye ka jing janjar ki ba mat ye ka jing la not ku kundat na ka daw ju ne ka thma kta mi ble trai kundat ye ki wei pi wei kta kundat ni ki sipai kundat ai ba ka bor ble ju me kan sandan kan ai bor ba ka min sim ba ka jing ting ble kan sandan ni ki kta mi ble trai kundat ni ki nong yilam jong ka perthei kamta mi ki nong yilam jong ka Russia ka Ukraine baka bor ble jumi kandat kan sendran kan ai bor kan betinti kandat iki kanang bikin snutu ba ka jingsuk kade ke ka bau ble ang nuot na ka benta ka jim ha jang ka berthei par ka jim ha jong ki brieu ha ka berthei paro kwei ble tra kandat ni dwai na ka benta ku pa bu khu bulong nong elam jang balang jungi balang ba ka jilam jungu mata ka miet ni la kin ban IT ni la kin ban dwai langkum ka balang shitlup ka berthei kta mi ble tra kandat yu badi ka balang sonsar ku ble tra kandat tukta ikene ki jilan yam ba shlong jungi da ka bor ble ki chumi ku kundat ba ka bor ka chumi kandat kan sentran bor bor ingi ye ka jilan yam ye ka jinge ki jungi kta mi ble tra kandat ya ki prabangai kta kandat iki rang ba iki kinte iki samla iki khna jugani ki jilan yam ba kta kandat iki lingdo iki runiam iki dong trei balang baro ku kundat ba ka bor ble chumi kene sendan bor bor ye ka jingem jungi kta kandat iki ba shem janjar ki ba shem non ki ba mat iki jingsuk ka danut ka min sim ku juki ku kandat dukta iki kta iki ba pang ki ba stam iki ba shem janjar kandat ba ka bor ka jingkur khu jumi kandat kan yaisa barabor ringkat bengi menta jar ha ka danut ka min sim ku jungi ngin bu iki jingduai ka bakar pang ba ble un ai iki jing e iki jingdon kam jungi iki jingdon kam jungi yeng sam jungi iki jingdon kam jung ka balang ba iki jingdon kam jung ka perthei baro kwei kenrat agini gamit ngingit skema mal school ngam ye ki jingdwai bar ki jingkerpan ki bawan na kadanur ka min sim jungi wei pi wei ki belum agini yelu magini ki yeng mani bar ki belum ki jaka ki ba pher bar kenrat ai ba ka bor ka jumi kan wanra sha ye kada ki jingsuk ha ka berthei barok wei kamtam haru Ukraine bar Russia ngin pelum pelang ye ki jingdwai jungi da ka jingdwai ka bau jisu ulai kai ngi da ka pani ong lang kok pa jungi ubah bening kanong ka bakoi teng jume kan wan ka hima jume kanong ka mon jume ha ka kandeu kum bah bening wai ngi mata ka jing bam jume ka bah la si jumam ingi kerang kang jume umbang yuru ki ma bales ni ngi o jalam ingi sa ki jing shoy rei to like ni bales ni amen in your rope pendan buraman la ka por Ya kesak in your rope pendan buraman la ka por ya kesak men kutam in your rope pendan buraman la ka por ya kesak men kutam kedua. kaburam hok pang tu kun bad hau man sim kun Balalong pameningkom jubentaba berbor jenam amen. dangin dem ko siu lang baro ngin sim ke jing rai tu ngin dem ngin yang ani
Jingduwai Utrai ko belai jungi Hakan yang kesakamen bakrau Iwan bandem kemadu Jesus Christ Ukun jong me Ubarawan long beriu nakamaria suti Barbala syaya ban penim yangi Tuai bergaba pelai kejinget ya kejinget Baka jisnei junong penim Ngin yoy kejinget bom cukut Ipani kanilang bau Kris utrai jangi. Kabram hukpa bakun, baru mensim bakun. Kita berberabur jenam la jenam. Amin. Jinam bajurai, ar spa nyau pu ar nyau ar. Bayan. Ra
Buramok pa berokun merhamat siam kun. Along Babanikom, Job Mata Bat Parabor, Junam La Junam. Amen. Kurunok kutam Jisu. Maria kenegaran Kristen. Go Joseph kun. Akting pa kun siam kun. Amen. ประกวดจงกนีกันจริงอย่างตัวหลังไอชิมกันในกลาดปันคุบเลยพีปารอดูกีฟาดาจงีซิสตาร์กับบราดาร์บัดกีไปรงเงยปารอดูอินังเปงชิวปันดวายนำตะกันจิงซุปหักประเทศบรอกเวย์เบรชิบุนกินกันรังบาจงีคาริสมาติกบราวายสตนัดเบรกคู่กันดอยพีบัดยังอีเวไปเวเลซุปที่อาซุป